Mentah ladang agalipi syapangga taka jengka ya o Jesus Christ. Ke kebawan hapo ke jimut ke jeng perkhat jampi. Bonusin kawan ke sem kulai. Ka syeng oj kepada uding. Uplang ki kulai hapo jong kata ka sem. Syabar pat ka jeng dai tha ka basyur khaiba ka jeng hap jong uyor. Kinong ap langrot ki wan ban manis em ya utaus em jong kis em. Henry bo nangi ngim sngot ho ya kata kapor kumno ke Mary bat u Joseph ki kendo. Tu alih mentakas ngi ngin persyang ban sngot ho ya kani ka bentah ke ke jimut dan ka plan ke basyalan det jong ublay uba im bat ublay uba shisha. Bangin sngot ho sya ya kani tongin pechwa kumno ke Bethlehem kalong hageto ki por. Ka kandau jong ke rui Israel kalong ke rui ke badap daki mau ulom bat ki krem. Haka jing shisha hagitu ki por kat kum ka history bon ki bru ki pendon kam da ki mau haka jaka jong ki ding habagi shna ya ki ying habagi te ya ki nu ki jing te bon ki pendon kam da ki mau kim da pendon kam than ya ki ding namar baki ding ki long ki ki bakerpang namar bakaduna hari Israel kim da yo than ya ki ding bar kum ta kim da pendon kam than ya ki ding sakaberu namar bakarem palat kum ta ki jet ban te lani ban shna ya ki nu ki jindon kam jong ki daki mau haka jaka jong ki ding ka krem kalong ka ka baki ju pendon kam bah haki to ki por kishna ya ki sem masi ki sem kulai ki sem kada bat ya ki langbrot hapo jong ki krem ho ya kani om shem la pen I haka jing tho haka bible Henry kat kum ka history jong to ko por ki pendon kam ya ki krem bandri ya ki merat kumta ngin laban mudur ya kata ka sem kulai kebalak ha ya u Jesus Christ kalong ka krem sakawe ki pendon kam ya ki krem namar baki long ki bas aj hakapor bakhariat bat ki ba pengat hakapor basin kumta ki shna khnang ya kane khnang baki merat jong ki kenamyo ya ka jingpang bat ka balong ru ka ka basuk ban shna bat ka baduna ka jinglut ka ka baton kam ya ki ban le kalong ban cuti ya kata ka krem bat syuker daki ding malumala mentangin pai syakata ka shing oj hakaba la pentia yau Jesu hakito ki por kat kum ke history lap pakani ki shing oj ru ki long ki bala shna daki mau ki bala ot bha ki bala o shrong bha hakimau kita ki shing oj ki barit ki baton kam na kam ta ki marat ki barit kum ki langbrot bat ki belang bat ki marat ki ba hepat kum ki kulai ku kada umasi ki ju pendon kam da ki shing oj mau ki ba kham he kiti dakat liu hakini ki mau kumba hendro lani pra inchi ka jing jeliu sakawe ki pendon kam ya kan de shing oj om na kabantaban ai jingbam henre ban ai yakimrat namar ka jinglong jong ka suimbeneng bat ka jaga jong ka Israel kamlong ka basniu hadu kata-kata bagi haban bu lupa dene ki haban stor lupa yaki plang namar bagi plang ki don kerhai hakilom hari Israel kumta ki pendon kam ya kata ka shing oj nak bentaban ai ya kita kimrat menta ke jingkeli ka longpat balai bonusin ngiyo I hakidur kita kinong draw kila draw ya kata ka shing oj ka bada ka ding mat ki plang hakabala penthia ya o Jesu kadau kalong namar bagitu kinong draw ki artis bonusin kilong ki banari Europe markumta kidro ya kata kapor hakabala kha ya Jesus Christ katkum ka jinglong jong kata ka jaka jong ki hari Europe Henry haka jingshisha kalong pat kumta kumbanga ya thui phimne menta tongin phai sakita kimarat kibadon hapo jong kata ka sem ho yakini ro omshem la ya tho omshem la pani haka Bible bagi de kimrat ayu kala bandai ka sem masi ka sem kulai ka sem kada lane kinu ke jingri Henry la tho haka Bible la penthia ya u ha ka shing oj ka ba pen bahabadon ka shing oj kimrat ru ki don hi kala bande ka sem jong kilangbrot namar bagi bon bha kilangbrot ha Bethlehem ha gitu kipor sakaberu kinong up langbrot kidon ha ka por ha ka ba la khaya u Jesus Christ ne kala bande bagi don ke masi bat ki kada ha ka por namar unong yuthu lupa u Isaiah upeni ha ka jing tho jumu shpangki masi bat ki kada umasi tap u itho ya konrat bat ukada ya ka shing oj utra jo Henry u Israel shemla itho upait lang jonga ju perkhat
Mentah ngilas ngau ya kata kasin hakaba kumno lakha yau Jesus. Om kumbang yo I hapo jong kedur hakaba lakha yau Jesus hakaba la pentia yau Jesus halor ka sing oj kepada gading bat halor jong ki palang. Henry la pentia yau Jesus halor jong ka sing oj kabala shna ha umau nak mentah bandi ya ko Hakata kamit menba lakha yau Jesus hakakaram lani kepada ka sem jong kimrat namar ba om don ying basa yau hangta la sop span yau dakajan bat la pentia yau ha ka sing oj kepada umau ko gospel jong Lukas ko ong la sop yau dakajan bat la pentia yau ha ka sing oj naba om don jaka yaki haying basa Menta tungin pai syakata kabor ke basya landet jong uplay hakaba bonusin ni kung kibriu imjula banas ngau tho haga sngi kaba ujisu uyap la tep yeu ha umau bat la sop yeu dakijan lenen bali bat la pentia ya uru ha umau habangi perkat kat nu kalong ka jingmayan ka jingkrau hisya jong uplay uta uba ayangi ya ka ka jingim ka basya ki bam jukut la pentia yeu haka sing oj kaba ai kaba kadau banadu kisngi bau jisu uwan syaka porthai ubale uladon lupa kaplan nak bata jong kata ka jingwan jong Jesus hasla jong ne porthai kala kadau lupa ya kata ka sngi ka jingyap jong haka juk rokom la penthia ayu haba uwan syaka ne porthai bat haka juk rokom la penthia ayu haba uyap bat umi nak ne porthai kabangi kum kibriu bunusin nimjula ban mudur kajungwan jong ujisu ka kedeu lupa ya ka jimut basisha jong u nak menta ka jing im jongi bat ka jing im jong u kalong nak menta ban penyesuk nak menta ban yap bat ka jing mipat